Ha kawei ka jingjia kaba sngewsih bad kaba la pynbitar ïa ki nongshong shnong ka thaiñ War Jaintia, ha kaba ki runar ki bym lah ban ithuh ki dei kiei ki la leit ban pynpra ïa u motdur u Jisu jong ka Syiem Jingsuk Parish kaba hap ha Amlarem. La sakhi ba katkum ki dur ba la saphriang ha ki rynsan social media, ki runar ki la pynpra dusmon ïa u motdur jong u Jisu nalor ki motdur ba don lang ha syndah jong u. Halor kane ka jingjia, na ka liang u samla Yodohonki Shylla, u nongshong shnong ka thaiñ War Jaintia, u la mih shakhmat ban pynrem jur ïa kine ki runar kiba leh ïa kane ka kam. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 17 tarik u Naiwieng 2025, u samla Yodohonki u la ong ba kane ka jingjia ka dei kaba la jia mynha ka 13 tarik u Naiwieng 2025, ha ka por kumba 11 baje eiei mynmiet, bad haduh mynta kim shym la lap ksai satia ïa ki runar kiba leh ïa kane ka kam. U la ong ba kum kane ka jingjia kam pat ju jia ha katei ka thaiñ ban pynpra ïa u motdur u Jisu, hynrei ka dei ka sien kaba nyngkong eh bad kumta u la ong ba ka tnat pulit ka dei ban shim khia mardor halor kane ka kam ban lap ïa ki runar kiba don kti ban pynpra ïa u motdur jong u Jisu. Ka jingjia katkum kaba ngi ïohi ka la pathai khubor ka long tu 11 bad 12 baje mynmiet eh. Jingleh dusmon jong ki bymman ïa kitei ki statue jong u Jisu ha katei Calvary hapoh Amlarem Parish ka pynpaw ka jingsngewdom bad ka jingsngewsih kum nongshong shnong ba don ha katei ka thaiñ. Namar kane ka jingjia kam pat ju jia ha katei ka dong ka thaiñ kaba ngi don, khamtam eh hapoh ka Amlarem Parish ba ïeit jong ngi. Te na ka liang jong nga kum nongshong shnong nga pynpaw ka jing condemn ïa kine ki riew bymman, ïa kine ki riew dusmon kiba nud ban shim wat ïa ka statue jong u Trai Jisu ba ïeit jong ngi. Namar kat katei ka Calvary ka parish jong ngi ka la pynlut ki la pisa la kiba bun. Hynrei ki briew pat ki shim pat da kawei pat ka jingthmu jong ki, kim lah pat kaei kata ka mindset kaba la don ha kine ki briew. Te ynda ngi la don ki nongkitkam hapoh parish ngi la phone haduh mynta kim pat ïoh ei ei kita ki briew mano ba pynpra ïa kitei ki statue jong u Jisu. Hynrei kane ka katkum ka jingïohi jong nga, nga i kane ka la dei ka well plan jong mano mano ruh ki briew. Ngim lah ban ong kita ki riew shit niam ne ki briew mano mano. Ïoh lehse ïoh dei ki local, lehse ïoh dei kiwei kiwei pat ki jait briew ngim lah. Hynrei kane shaniah beit ha ka aiñ ba kan shim kti ïa ka aiñ. Kumto ruh ïa ka police department khnang ba kan shim kam ïa kine ki briew kiba leh dusmon ïa kane ka motdur jong u Jisu. Khnang ba kum kine ki jait briew kin ym jia shuh hapoh kane ka thaiñ jong ngi, khamtam eh ha ka jylla jong ngi. Namar kane ka pynpaw shibun ki briew mynnin ki kyndit bad don ki paralok ruh kiba la phone ha kano ka dur mo shaduh shatei sha ka dong khap border hapoh Amlarem Parish ka jia kum kine. Hynrei nga ruh ka jingsngew ka jong nga, ka jingïohi jong nga i kane ka la dei ka well plan ki jong ki briew. Ngim lah ban ong o tang sha bo buaid ngi shu leit shong shatu ngi shu pynpra kata ka dei ngim lah ban pdiang. Hynrei kane ka dei ka jingplan hi ki briew da mano mano ban leh dusmon ïa kitei. Te ngi ban biang ha kane ka por ba ka police department lyngba u OC u in charge hapoh Amlarem Police Station ban shim kam wut wut ïa kine ki briew. Bad ngim kwah kum kiwei kiwei ki jingjia ka police department kan leh ei ei. Namar da jia kum kine ki jingjia, da jia ki police department kim lah ban lap ksai lane ban lah ban kem ïa kita ki briew ka mut ka pynpaw ka jingtreikam ka koh, ka pynpaw ka mut ki briew kiba dang shim kabu na shakhmat ki dang lah shuh shuh ban shim kabu ha kiwei kiwei pat ki jaka. Ka mot u, ka khlieh jong u Jisu hangta kawei bad ka kti bad la, da phi peit bha ruh la don kane nadien krung ka la pait. Noh kawei ka jaka ki la leh dusmon kine ki briew. Ka mut kine ki briew ki la don lypa, nga ong ïa phi, la don lypa kata ka jingmut ba sniew seh ka jong ki ba ki la, lehse ki lah ban, nga lah lehse ban ong ba ki la research lypa ïa kane ka jaka. Namar kin shu leit direct nangta ka jaka, ngam tharai ba kin tip. Namar ka Amlarem Parish jong ngi ka area ka long kaba heh. Bad da phi peit na ïing mynne shaduh sha Calvary ka la jngai haduh ki 500 bad 800 meter ka mut. Ka mut ka parish jong ngi ka la leh bha ïa ngi ki riewniam jong ka Balang Katholik ba hap te ka jaka. Kane ka long pynpaw baroh ïa ki nongshong shnong ka thaiñ War Jaintia ki condemn ïa kane. Haduh ba ngi ki riewngeit jong ka Balang Katholik ngi pynpaw ka jingsngewsih bad kiwei kiwei ki para shnong para thaw bad kiwei kiwei ki para Khristan ki condemn ïa kane ka jingleh jong kine ki riew, ki riew bymman, ki riew khlaw bad ki riew bymman bad kiba nud ban shim haduh kane ka sienjam ïa ka dur jong u Jisu. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.